Usembut Menteri Rangba uba Preston Tensong minta kesengi ula kentu ki kemi ki kepa bakin pet ngore lagi jong ki khon ki kiti bakin om syak yalam bakla. Uba Tensong ula ya thu ya kani hakilat pathai khubor hadien bala shem badon ki samla lut ki bladon kiti ha ka jing pen pathai bom ha ken dailan khnang ba on am don ka jing pen thot ya ka shong suk shong san ha ka imlang salang. Jengker phat jongi na ka sarkar kong kum ki keme ki pa ngathai ngi don kam man dikit khle lang ni kan ni bat ban kentu ban ai ke jengmut ke jeng perkhat ki khun ba kan ni kam de kelenti ka bangila ban poi sa kata ka thong ban ong ba ngi e ya kata ka ri ka jaj ben riu lan e ya ka snong ya ka thau barok ko wi ten re nga ong e pi ka lenti ya ka bangide ban ya ni la su thu e ba ka juk ka bamenta mde ka sans peus nem suwa mereka juk ke bertemai, ke juk ke balong su kompetitif dengan asruman ong ba nadu ki kemi kipa ki bahaying basem jong ki kun samla jong ngaru ki kun ki jong anga asruman ong ba ni hap ani kai mangi ki kemi kipa kanan ban penting na bagi kun jong ikin nam sa yalam bakla ha kini ki jajing mut ki jing perkat namar ko mo pi to ya thu yang ka e ki bakadu ka e ki jing mentoy de tak ki jing do ni mentoy sudah bat ke penting persemi je beliau nang ta ki bapli ki balui ki baptip ya kamneng kendo la dengi le kamneng nga thai kam bha bat kam itana tena ka daw ngi na kalyang ka sarkari na kaan kan ya chekmat la ka jong ka benta ban ne khnang ba komo phi kam de shu ban jia kan ni ka e ka ban kta ya ka im ya ka yap jong ki paj ba no so snom jong ki jela jong ki bro ko bi hi ka ba ngai na kalyang jong ni ka sarkar ka mangi kerpat kolong ya kini ki kena samla bakim de ban sutu bakla baka jing e ya kari ban ya kajaj ban riu don bun ki sertap ban perkhat ya kata habi piong pi e ya kari ya kajaj ban riu ya kakur ya kajaj ya kayeng ya kasem mde de kene ki jing e umsnam mde kadai ba phin nengkong e phin pen klan swai ka kajat la jong kumno bangala bante ya ka yin ka sem la jong kumno ngala bante ya ka snong ka thau bat kumno bangala bante ya ka ri bat ka jaj ben riu ngathai ka ta ka de ka bedun kam e na ban ta ki kon samla ka de ka juk ko mentah